parlok ba sa sisian pat ngipdiang sngewbha phi baro sakani ka program hak mangin yo ban jingpuson ya Ka Ktien ka jong U Blei ti kumta nga ai U Blei biang phi baro hak kyrteng ka jong trai jong U Jisu Khrist kanong rem ka bangakwa bangan yalam mangin jingpuson na Ka Ktien ka jong U Blei kadai na gospel ka jong Mathaios kalenong ka balai kat khat ka baningkong hadu ka bakhat ar bat ka phang pedeng nak benta kan ka Jingiapuson ka ong Kumno Pynkhreh Khristmas Kumno Pynkhreh Khristmas ka Khristmas kalajan Kumno Pynkhreh yaka nyo i bai kidukan la pendeng daki lai rong jerngam rong sao bat kumta ter kibrieu kilasdang ban bon kam ban thiet ikiriam gibet kijingpen itenat nak menta ban pendeng hagi yeng kisem kijongki henrei ngan ong Kumno syapang jongpi haga Pynkhreh Christmas kabenta ka baningkong ka jingkha ya U Khrist ka Christmas kamut ban rakhi ya ka jingkha ya U Jisu men arhajar snem men shua ka jingkali kalong Kumno Pynkhreh Christmas pila Pynkhreh na na kabenta U Jisu Khrist laong baki bor jang sarkar Rom hakatu kapor ki klem Pynkhreh ya ka Christmas namar baki bon kam ban Pynkhreh ya ka jingkhen sensos harum laong baki hap ban penne bat pentikna ya ka jing song suk khnang bakan om kta ya ka jinglum sensos kumju ki Pharisi kinong hikai ya ka anjung ki jiu ki klem Pynkhreh ya ka Christmas kitip na Ka Ktien U Blei ba Mesaya unwan henrei kimpediang bat ki klem Pynkhreh ya ka jingwan ka jong u laong ba wat ki riu pat ba ru ki bon kam hakata ka jinglet jingkhen sensus bat ki klem Pynkhreh ya ka Christmas henrei hakaba kum kata kapor kaba ki wei ki bon kam iki wei pat ki kam kadei penban kapor kaba biang jong U Blei upol utho henrei habalaja kaya kaba biang U Blei ulapha yala ukon ya ubalakha nakabriu ya ubalakha hapo ka hukum U Blei ulapin orlong ya baro kiba ulapin dep kiba ulapin Pynkhreh ulapha ya ka kubor badai bat babaha lingba kinong yathu lupa nagbenta ki briu bakin Pynkhreh don na pedeng kita ki bayo sngow ki Pynkhreh ya ka jingwan Mesaya bat don ki babon kam iki wei pat ki jing Pynkhreh kabenta ka baar ka jing Pynkhreh ban long ki ba Pynkhreh ya Christmas ni deiru ban tip bat sngow thu Kumno ngi Pynkhreh nagbenta U Jisu Khrist kaba Jisu tangkum ukon lung U Jisu tangkum ukon lung ya U Jisu lakha kum ukon lung kakhana ka yathu balakha ya u hasem kulai bat lapen thia hakashing on nangta kinong aplang blron kiwan jungo but sakajing wan jungo bat kajing ais ngubha na kiriustan kiba but ya kajing lam denti uklur henrei U Jisu uklem sa kum ukon lung udon kajing ban udon kakam ban trei bat hadien kumbalai snem hiteng ba ulayalap ulai hikai bat ulapen khia laong belasa narpna ya u kaniru kampat dei gebakut hadien lai sngi ngi sempat bu Jisu ulami pan nakabayap bat hadien sau sngi ulakiu no syabne kababi U Jisu tangba upen kemen U Jisu tangba upen kemen U Jisu udei ubakerpang udei ukon jong U Blei bat uwan ban le ya gamon ge jong U Blei lapatha yo Joseph
ban pen kyrteng ya U Jisu kabumut namar boon pelat yiki brio na ki pop jongki ila ban syam na gospel ke jong Mathaios kal nang ningkong kadokhat ka ba arhuwei U Jisu ru utep ya kata bat kumta na kapor chakapor ujukren ya ka Henry ki brio kim sngoutho ya ka ba ukren uyo anesru ukren baki brio kidai ban sngosi leki pop bat ban pai pat U Blei kum juru ken Pynkhreh bat pdiang ya U Jisu ki angel ki yathu hakinong aplang brat naba hakani kasngi la kha ya phi hakashnong udebet ya unong penim ubalong U Khrist uba utrai kabasi U Jisu tang hakashing on U Jisu tang hakashing on uwei pat uyo anes ubadei usenran jong U Jisu ukren kumni Henry kat kibala pedang ya U ha kitu ula aibor ban long ki khun U Blei kata ha kita ki banget ha ka kyrteng jong U kibala kha nakasnam lemni nakamon kado lemni nakamon U Brio Henry na U Blei la ban syam na gospel jong anes kal nang ning kong kat khat ka ba khat ar adu ka ba khat lai ya U Jisu balakha kum ukhun lung udai utrai jong baro habening ubakwa ban bat ngi uong hakmi ngayeng hajingkhang bat ngatiet lada unuru unyo sngow ya Ktien jonga bat pli ya kata kajingkhang ngan wanrung hapo hau bat ngan ya khawai miet lem bat bat mau lem bat nga jingpen pau lai arpho kumta parlok ba ien ladangi kwa ban Pynkhreh ya ka Khristmas ka basisha ngimdei ban bu sa ya U Jisu hakashing oj Henry tungin khot ya U hakajing jongi kum unong pelat bat utrai ujongi to U Blei kerku ya kan ka jingpuson na Ktien ka jong U Blei nak benta ka burong ka jong U amen